jong ka balang, nga ïeng ha kane ka por bad nga khot sngewbha ruh ïa phi baroh ki para bangeit kiba la siewspah ki jong U Trai sha kane ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei, ba ngin ïoh ban ïa shakri lang, ban ïaroh ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U lyngba jong kane ka nohphai sngi. Nga pdiang sngewbha ïa baroh ki para bangeit jong ka balang, kiwei ruh ki para bangeit kiba don ha kiwei pat ki balang, kiba ju ïai don, kiba ju ïai synran na kawei ka sngi U Trai sha kawei pat. Bad ïa ki para bangeit ruh kiba ju ïai peit lyngba ka YouTube channel jong ka balang, U Blei un don ryngkat bad ngi lyngba jong kane ka jingshakri ka jong, ka jingmane ka jong ngi ïa U Blei lyngba kane ka por. Te shuwa ba ngin ïaid shaphrang ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei, ngin ïa pyndem ha U Blei ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kumne sa shisien ko Kynrad ngi wan hajan jong me lyngba jong kane ka por. Ngi pynkyntang ha me ko Trai lyngba jong kane ka nohphai jong kane ka sngi, ïa kane ka por kaba kordor eh ko Kynrad, ïa kaba me ko Trai me la plie kane ka lad ïa ngi kum ki khun ki jong me, ba ngin ïoh ban rung ko Trai ha ka ïing kaba kyntang ka jong me, na ka bynta ban shakri, ban ïaroh, ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me. Bad khamtam eh ko Trai Jisu, ngi wan ha kane ka por da ka jingngeit kaba skhem ba ngin ïoh mad ei ei ko Kynrad lyngba ka ktien ka jong me. Trai ïarap bad men kyrkhu ïa kane ka jingshakri ka jong ngi naduh kaba sdang. Kiei kiei baroh ngi sa pyndep ha kane ka por ko Trai, kan long na ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Shim ti ka por kaba dang sah. Kine baroh nga pan ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Ngin ïa shakri lang ïa U Blei da ka jingrwai kaba 161. Ka jingrwai kaba 161. Nga ïeit ka ïing jong me ba shong ka burom Blei, jingkmen ha ïing mane palat sngewbha pyrthei. Ka jingrwai kaba 161. bynta kiba ngan pynsngew na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, ki long ruh shi bynta na ka jingïasyllok ka jong nga shibit na ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaba ngi lah ban shem na ka shithi ka jong u Paul, ka shithi kaba nyngkong ka jong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 12 ter ter, kumjuh ruh na ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong, ki dkhot kaba 12 ter ter. Ki kyntien kiba ong kumne: Naba kumta uta uba mut ba u ïeng, to un sumar, ïoh un kyllon. Ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba u briew u lah ban shah. Hynrei U Blei u long uba lah ban shaniah, uban ym shah ba un tynjuh ïa phi tang ïa kata ïa kaba phi lah. Hynrei ryngkat bad kata ka jingtynjuh, un thaw ruh bad ïa ka lad ban lait, khnang ba phi lah ban shah ïa ka. To phin ñiew ïa ka jingkmen suda, ko para bangeit jong nga, haba phi hap ha ki jingtynjuh ba bun jait. Haba phi tip ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit jong phi ka pynlong ïa ka jingïaishah. Hynrei kane ka jingïaishah to ai kan ïoh ïa la ka jingtrei ba janai, ba phin ïoh long kiba janai bad kiba tylli biang, ki bym duna ha kaei kaei ruh. Suk uta u briew uba ïaishah ïa ki jingtynjuh, naba haba la tynjuh ïa u, un ïoh diang ïa kata ka pansngiat ka jingim. U Blei un kyrkhu na ka jingshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa leit ha U Blei ka jingduwai. Kumne sa shisien pat, A U Blei, ngi wan hajan jong me lyngba jong kane ka por ban ainguh eh ïa me ko Kynrad, ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ïa ka jingïalam ka jong me ko Kynrad, ïa ka jingim ka jong nga, ka jingim ka jong ngi lang ko Trai ha kane ka por. Ngi ainguh ïa me Trai kaba me pynïoh ïa kane ka sngi, ka long ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba kyntang, ïa kaba kum ki khun ki jong me ngin ïoh ban mih na la ki jong ki ïing ki sem ko Kynrad, na ka bynta ban kiew sha ka ïing kaba khuid kaba kyntang, ban ïoh ban ïashakri lang, ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me. Nga da duwai Kynrad ba ïeit ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, ïa ka jingïalam ka jong me lyngba jong kane ka por ko Trai. O ngi ainguh ïa me Trai, lyngba ki sngi ki ïa kiba ngi im ngi ïaid ko Trai, ngi long kumne kaba ngi long, dei tang da ka jingïeit ka jingisynei bad da ka jingaiei ka jong me A Trai, ngi long kumne kaba ngi long haduh kane ka por. Ba nga da duwai kaba men isynei lyngba jong kane ka por, nga pynkyntang ha khmat jong me ïa kaba men long ryngkat ko Trai, ka jingshakri ka jong ngi naduh kaba sdang ko Trai. Kumjuh ko Trai ba ngi ïoh ban pynsngew ka jingpule na ka ktien ka jong me ko Trai. Ai ba kan long ka jingbam kaba kynjah mynsiem ïa ka jingim ka jong ngi. Bad kyrpang eh ko Trai, nga da duwai ka bynta baroh ko Trai, naduh kaba sdang ko Trai kane ka jingshakri ka jong ngi lyngba jong kane ka por ko Trai. Ïa ka shaniah ha ka jingïalam bad ka jingpynïaid ka jong Mynsiem Bakhuid jong me. Ïa Trai Jisu ba ïeit, ngi duwai ha kane ka por, to men long ryngkat lem bad ngi ko Trai kum ki khun kiba la siewspah ki jong me. Haba ngi wan ko Trai ka ïing kaba kyntang ka jong me ban ïoh ban shakri lang ko Trai lyngba jong kane ka nohphai sngi ko Trai. Ai ba ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, ba ngin ym mih thylli ko Trai na kane ka jaka ko Trai, na ka ïing kaba khuid ka jong me. Hynrei men long ba la pyndap ïa ngi da u Mynsiem Bakhuid u jong me. A Trai ba ïeit, ngi im ha ki sngi kiba eh, ki sngi kiba dap da ki jingtynjuh suda ko Trai ha ka jingim jong ngi kum ki khun ki jong me. Kat shaba ngi phai ko Trai, ngi dap tang da ka jingïaleh ko Trai ha ki longïing longsem ka jong ngi, la ki long ko Trai ha kino kino ki bynta ko Trai. Bad khamtam eh ko Trai Jisu ba ïeit, haba ngi phai sha ki longïing longsem ko Trai, ngi mad ïa ki jingeh ki jingjynjar, ngi mad ïa ki jingkyrduh, ngi mad ïa ki jingpang ki jingshitom ko Trai. Bad ngi mad ko Trai ïa kiei kiei kiba long kiban pyntlot noh ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Hynrei ngi ainguh pat ïa me A Blei, ba kum ki khun ki jong me ngi don ïa me U Blei uba im, U Blei uba ngi shakri tang ïa me hi. Bad U Blei uba ju ïai pyntngen ha kita ki jingjynjar baroh. Ba ngi da duwai lyngba kane ka por ruh ko Trai Jisu ba ïeit, ai ba ngi don ha kane ka ïing ka jong me ko Trai, ngin ïoh mad ïa ka jingpyntngen ka jong U Mynsiem Bakhuid u jong me. Trai, long ryngkat ïa kane ka jingshakri naduh kaba sdang bad haduh kaba wai noh, ba kiei kiei baroh ba ngin sa pyndep ko Trai, kan da long da ka jingïalam ka jong me ko Kynrad. Shimti ka por kaba dang sah, ngi aiti kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Ha kane ka por ngin poi noh ban ïoh ïa ka jingpynbna na ka liang ka balang. Te ngan kyrpad ïa u secretary ban ai ka jingpynbna. Ki para bangeit ba ïeit, ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba long ki khun jong ka balang bad kiwei kiwei ki para bangeit kiba don kyrteng balang sha kiwei pat ki jaka, kiba ïadon ryngkat bad ngi ha kine ki jingïaseng, kiba ju synran ruh ïa ngi kum ka balang ha man la ki taïew baroh. Ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ba ngi duwai ba U Blei un kyrkhu lang ïa ngi lyngba kane ka jingshakri. I nongkren ha kane ka por i long iwei na ki rangbah balang jong ka balang, i Mister B Warjri. Ngi duwai ba U Blei un long ryngkat bad phi Bah Bayar, ïa ka khubor kaba phi la pynkhreh ban sam hapdeng jong ngi kum ki khun jong ka balang, to U Blei un kyrkhu, kan da long ka jingbsa kaba kynja mynsiem na ka bynta jong ngi. U Blei un kyrshan bor ïa phi naduh ba phi ïeng haduh ban da wai jong kane ka jingïaseng, u pyndap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong u. U Blei un nang kyrkhu ruh ïa phi ïa ka jingshakri kaba phi don ha ka kam ka jong U Kynrad ha ka balang lyngba ki sngi ki por kiba nang wan baroh. Ha kane ka por ngin lum noh ïa ki jingainguh, bad hadien ba la dep ban lum ïa ki, ngi kyrpad iwei pat i rangbah jong ka balang, i Mister S Matlang, in sngewbha ban wan ban duwai ban pynkyntang ïa ki jingainguh. Kine ki long ki jingpynbna. Khublei shibun. Te ngin pyndem ha ka jingduwai. A Trai Blei ba u Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Kynrad. Nang plie ïa kane ka lad ko Trai ba ngi ïoh ban mane ban shakri, ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba im donbor ka jong me. Hooid, ngi ainguh ïa me ko Kynrad namar ki jingïalam jingpyntip jong me ko Trai, ki sngi ba la leit noh jong ka jingim jong ngi. Ngi long kumne ngi long ko Trai, dei long isynei ka jong me, jingkyrshan bor ka jong me, ki jingïarap ka jong me ïa ngi. Pdeng ki jingïaid lynti jong ngi ha pyrthei kaba eh ba tan, pdeng shibun ki jingshem kynduh, hynrei Trai, me dang ri pynim ïa ngi kumne kumba ngi long. Haba ngi nang ïoh ko Trai Kynrad ban shakri, ban mane ïa me, bad kumjuh ruh Trai Kynrad ba ngi ïoh pyndep ïa la jong ki kam ba dei ïa man la ka sngi. Ha kane ka por ko Trai, kumne ngi duwai ka jingpynkyntang jong me ïa ngi iwei pa iwei. Katba ngi nang don ka ïing kyntang jong me Kynrad. Khamtam eh ko Trai, haba tang shiphang por ngin sa ïoh ban sngap ïa ka khubor lyngba u shakri jong me ba la ban ïeng ha jaka ba kyntang me Kynrad. Pynkyntang ko Trai iwei pa iwei ki dohnud ki mynsiem jong ngi. Ngi lah ban pynthylli pynsuda na kino kino ki jingpynwit Kynrad. Ka ktien jong me kan ïoh jaka Kynrad ba ïeit. Ngi ïoh mad jingkyrkhu jong me, ngin mih na ka ïing kyntang jong me ryngkat jingthymmai bor ki dohnud ki mynsiem jong ngi. Duwai kyrpang Trai na uta u shakri jong me u ban sa ïeng ban phla ïa ka ktien jong me. Kyrshan bor ïa u, ïarap ïa u, pynsleh ïa u da u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Ki jingpynkhreh baroh kin long kiba men bynta jong u Mynsiem Bakhuid jong me. U lah sha Kynrad ba ïeit ban bsa ïa ngi iwei pa iwei ko Trai da ki khubor ki ktien ba im ka jong me. Isynei ka ban kynmaw lem Trai Kynrad Kiwei pat ki para mynsiem kordor, ki para bangeit jong ngi, bym shym la lah ban don ryngkat bad ngi ha kane ka por ko Trai, na kino kino ki daw jingkhanglad, la ka long ka jingpang jingshitom lane kino ki jingpynwit ïa ki. A Trai, hangno ba ki don bad ha kano kano ka rukom kaba ki don Kynrad, long ryngkat bad ki ko Trai. Ai ka jingkyrkhu, don ryngkat jong me ka long lem bad ki ruh. A Trai, ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta kiwei pat ki para mynsiem kordor, ki para shakri jong ngi, don kiwei pat ki ri ki jaka jong kane ka pyrthei, kiba mad ki jingeh ko Trai, ki bym ïoh shuh ka lad ban shakri laitluid ïa me. Na kino kino ki jingjia, ki jingïaleh, ki thma kiba har rukom Kynrad. A Blei, kynmaw kyrpang kum kita ba men isynei ban ïada ïa ki Kynrad, na kita ki jingjia, ki jingïaleh ko Trai. Ba kita ki briew ki bym pat tip ïa me, bym pdiang ïa me, kin tip ïa me ba long Blei jong ka jingsuk, Blei jong ka jingmap, Kynrad ba ïeit. Ba kin don kata ka jingïamap, ka jingïasuk ko Trai Kynrad. Ba kita ki thma, ki jingïaleh ko Trai, kin kut, kin duh, kin dam ko Trai, da ka jingisynei jong me, da ka jingleh phylla ka jong me ko Kynrad. Blei, ha kane ka por ngi wanrah ruh kine ki jingai kiba rit jong ngi, ba long shi bynta na ka jingkyrkhu jong me ko Trai, namar ki kam ki kti jong ngi. Trai Kynrad, ki long kumno kumno Kynrad, isynei ka ban pdiang ïa ki, bad da pynkyntang ma me ruh ïa ki, ba shano shano ba ka balang kan pyndonkam ko Trai, ki long ba bit na ka bynta ban pynkhraw ïa ka burom ka jong me. Ïarap Kynrad ba ïeit, kumno ngi nang lah ban ai ki dohnud ki mynsiem ko Trai, nang lah ban ai ki jingshakri, ki jingnguh jong ruh ïa me, bad ïa pyndon burom, ïa sakhi phylla ïa ka kyrteng donbor jong me Kynrad. Isynei ban long ryngkat Trai ka por ba dang sah jong ka jingshakri jong ngi. Ngi aiti ha ka jingïalam jong Mynsiem Bakhuid jong me. Pdiang jingduwai jong ngi, naba ha ka kyrteng Jisu ngi nguh da mih pan kine baroh. Amen. Ngin ïa bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da ka jingrwai kaba 328. Ka jingrwai kaba 328. Me nga ïeit, ïeit ko Trai Jisu, tang ban ïeit nga la bang. Nga kham ïeit ïa me ko Kynrad, tang ban ïa pyrthei baroh lang. Ha ka dohnud ka kti jong me ka la trei. Ka jingrwai kaba 328. ïa pyndem ha U Blei ka jingduwai. Nga wan hajan jong me ko Kynrad sa shisien pat ha kane ka por kaba kyntang eh ko Kynrad. Ai ba ngin rung ha kata ka kamra kaba haneng ka jong me. Bad ba ngin ïoh ban ïasyllok lang ïa ka ktien kaba don bor ka jong me. Trai nga duwai ïa kaba men long ryngkat bad la u jong u shakri uba rit eh u jong me ko Trai. Nga ïeng ha kane ka por ngam long ei ei ko Trai. Nga long tang u briew ba suda ko Trai. Hynrei to pyndap ma me ko Trai lyngba jong kane ka por. Khamtam eh ba ka ktien ka jong me ko Trai kan ïoh jaka hapdeng jong ngi. Lyngba jong kane ka por ba ngin mih na ka ïing ka jong me ko Trai, ngin mih da kata ka jingshem mynsiem ba ngin ïoh mad ïa ka jingïeit ba ka jong me hapdeng ki jingleh, ki jingeh, ki jingïaid ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Hynrei ngi tip skhem ba me don ryngkat bad ngi. Kyrkhu ko Trai ïa kane ka por ba nga ïeng ha kane ka por men long mo ryngkat bad nga ba kiei kiei baroh kiban bet na ka ktien ka jong me kin da long da ka bor ka jong me. Sngew ko Pa ïa ki jingduwai, nga pan ïa kine baroh ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba u la don ryngkat lem bad nga lyngba ki sngi ki por baroh. Nga ai khublei ïa i Pastor Lyndan Syiem, iba long i chairman jong ka balang, wat la im shym lah ban don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Namar i hap ban don ha kawei pat ka jingshakri, kata ka memorial service ka jong i Late Tymmen Basan D. R. Nongtdu ha kata ka balang Phutmuri. Hynrei i la ai ïa ki kyntien jingkyrkhu kyrdoh lyngba jong kane ka por. Haba ngan sa ïoh ban sam ïa kane ka khubor lyngba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka khyllipmat. Nga ai khublei ruh ïa i Reverend N. M. Ïangrai, iba ïadon ryngkat lem bad ngi ha kane ka por. Pastor, ka jingdon ka jong phi ka nang ïa ai mynsiem shuh shuh ba ngin ïoh ban ïa shakri lang ïa U Blei ha kane ka janmiet. Nga ai khublei ïa ki tymmen basan kat kiba lah ban ïadon ha kane ka por. Lem bad ïa ki tymmen basan kiba la leit ruh sha kane kajuh ka jingshakri ka memorial service, bad kiba don ruh sha kiwei pat ki balang, ki program ki jong ki. Ki dkhot komiti balang, ïa phi ki rangbah, ki longkmie, ki para samla, lem ïa phi ki hep ki barit kat kiba lah ban ïadon ha kane ka por, ha kane ka jingshakri lang ka jong ngi ïa U Blei. Kumjuh ruh nga ai khublei ïa phi ki para bangeit kiba ïeit, kiba don ha kiwei pat ki balang. Hynrei ka jingïaidon ka jong phi na kawei ka sngi U Trai sha kawei pat ka nang ïai pynrhem ïa ki jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Kumjuh ïa phi ki para bangeit kiba ju ïai peit na ka YouTube channel jong ka balang, U Blei un kyrkhu ruh lyngba ka jingshakri lang ka jong phi ha kane ka por. Nga ai khublei lang ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga ai khublei ruh ïa ka program committee jong ka balang, ïa kaba la ibit ban shaniah ïa kane ka bynta ha ki tyrpeng kiba tlot ki jong nga, bad da kaba pynrit, bad da ka jingpynkohnguh ïalade, nga la pdiang ïa kane ka bynta ha kane ka por. Bad nga kyrpad ruh ïa phi ki para bangeit kat kiba lah ban ïadon ha kane ka por, kynmaw lem ha ki jingduwai kiba jar jar ki jong phi, khnang ba u symbai jong ka ktien ka jong U Blei un ïoh jaka ha ki dohnud ki jong ngi. Nga ai khublei ruh ïa i Tymmen Basan Secretary jong ka balang, iba la ai kito ki kyntien jingpdiang sngewbha bad ruh ïa ka jingai mynsiem ka jong phi ha kane ka por. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi. Ka nongrim jong ka jingsyllok ka long shaphang kato ka bynta kaba la pynsngew mynne shakhmat, ka jingïaishah ïa ki jingtynjuh, bad ba ngin ïoh diang ïa ka pansngiat ka jingim, ïa kaba la pynshong nongrim na ka shithi ka jong u Jakob ka lynnong ba nyngkong, ïa kaba nga la pynpule ha kaba sdang mynne ruh. Te kane ka por ngan pynsngew biang sa shisien ïa katu ka dkhot. Ka dkhot kaba 12. Suk uta u briew uba ïaishah ïa ka jingtynjuh, naba haba la tynjuh ïa u, un ïoh diang ïa kata ka pansngiat ka jingim, ïa kaba U Trai u la kular ha kita kiba ïeit ïa u. Para bangeit ba ïeit, haba ngi im ha kine ki sngi kiba mynta, ki long shisha ki sngi kiba eh, ki sngi kiba dap hapdeng ki jingkut lad, ki jingkut lad kut lynti ka jong ngi kum ki briew, hapdeng ki jingtynjuh kiba bun jait. Hynrei lada ngi pyrkhat tang da ka jingmut briew, sngewbha ba ngim don lad shuh da kumwei pat. Hynrei kum kita ki bangeit, kiba ïeit, kiba ngeit, kiba kam ïa lade ki khun Khristan, ki khun kiba la siewspah ki jong U Trai, ngim duh jingkyrmen, ki lad ki lynti ki plie ïa ngi haba ngi kloi ban phai, ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïatei, ban ïasyllok. Shuwa ba ngin poi sha kane ka khubor, nga kwah ba ngin ïa phai khyndiat eh, khnang ban ym slem, ngin ïa phai khyndiat ïa kane ka shithi kaba nyngkong ka jong u Jakob. Haba ngi phai sha kane ka shithi, ngi ïohi ba la ring dur ïa ngi shaphang ka jinglong jingim kaba man ka sngi ka jong ngi kum ki khun Khristan. Ka long ruh kaba ai kata ka jinghikai bad ka jingkdew ha kaba ïadei bad ka jingim ka jong ngi. La ong ba ka long kum ki proverb kaba dap da kita ki jinghikai bad ki jingsneng kiba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi. Ki long shisha kita ki jinghikai, ki jingsneng kiba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi phai ha kane ka shithi. Haba ngi peit hangne, ka pynpaw ruh ïa kata ka jinglong bad ka jingnang pynbha shuh shuh, khamtam ha ka rukom ngeit jong ki Khristan ha kine ki sngi. Kane ka shithi ka dawa ruh ïa ngi ba ngi donkam ban puson jylliew ïa ka kum ki bangeit. Ka dawa ïa nga ïa phi ba ngin ïoh shuh shuh ïa ka jingshai, khamtam ha ka jingngeit Khristan ka jong ngi. Nga khot ïa phi ba phin ïai puson ïa kane ka shithi u Jakob. Kane ka shithi ka dawa ruh ba ngi donkam ban puson bha ïa ka ha ka jingim kaba man ka sngi. Khyndiat lada ngi phai sha ka shithi sha ki Hebru kaba ka kham kren. Ngi peit khyndiat ka shithi shaphang sha ki Hebru, ka kham kren ïa kita ki jinghikai, ka jinghikai shong tynrai. Hynrei haba ngi peit ha ka shithi ka jong u Jakob pat ka kren ïa ka kam bad ka jingleh. Kine ki artylli ki shithi i kumba ki ïaid lang ryngkat. Ki ïaid lang khamtam ha ka jinghikai ïa ka jinglong jingim Khristan. Kumno ba ngi nang san ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Bad haba ngi peit, ym i don jingïapher hapdeng ka jong u Paul ruh kumjuh bad u Jakob. Uwei u pynskhem ïa uwei pat. Haba ngi phai sha u Paul, u Paul u ong, u wallam ïa kata ka gospel. Haba ngi phai sha u Jakob u ong rah ïa ka gospel. Kumta ka jingïohi ka jong u Paul ïa u Khrist ha bneng ba u pynskhem ïa kata ka hok ka jong ngi. U Jakob pat u ïohi ïa u Khrist ha kane ka pyrthei, ba u hikai ïa ngi ba ngin long kiba janai, kumba u Kpa jong u uba ha bneng u long uba janai. Te namar kata, haba ngi phai sha ka lynnong kaba nyngkong, Jakob ka ïathuh shaphang ïa kata ka jingtynjuh, shaphang ka jingtynjuh ïa ka jingngeit bad ïa kata ka jinglong kaba shisha jong ka jingngeit. U Jakob u ïohi ba kine ki Jiw kiba la long kita ki Khristan ha kita ki por, ong ba ïa ki la pynphet wer noh sha kylleng ki jaka. Ki la ïakynduh shisha ïa ki jingeh kiba khraw, bad khamtam haba ki la hap ban ïakynduh ïa kita ki jingeh bad ki jingpynshoi. Bad ha kajuh ka por ruh ngi i hangne ba u Jakob u ai mynsiem ïa ki bad ïa ki kyntien jong ka jingpynshlur bad ka jingpyntngen na ka bynta jong ki. U Jakob u khot ruh ïa ki Khristan ba ki dei ban nang ban ñiew. To phin ñiew ïa ka jingkmen suda haba phi hap ha ka jingtynjuh ba bun jait. Ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 2 ka kren ïa kane ka bynta. Bun sien kum kiba ngeit, bun sien ngi ñiew ïa kita ka jingkmen haba ngi lait na kata ka jingpynshoi bad ka jingsngewsih. Hynrei ngi dei ruh ban ñiew ïa kita ki jingtynjuh kum ka lad kaba pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ngi dei ruh ban sngewthuh ba ka jingtynjuh ka don kata ka jingthmu bad kata ka long ban pynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi kum ki khun Khristan. Haba ngi phai ha ka dkhot kaba 3, U Blei u pynlong ïa ka jingtynjuh kum kata ka atiar jong ka jingkyrkhu. Namar kata, u bangeit uba ïeng skhem ha ka jingtynjuh bad ka jingpynshoi u ïoh ïa kata ka pansngiat ka jingim, kumba nga la pule mynne ha ka dkhot kaba 12. Te mynta ngin ïa phai sha kane ka bynta kaba ong ka jingïaishah ha ka jingtynjuh. Ngin ïa phai khyndiat shaphang kane ka jingïaishah. Ka jingïaishah ka long kawei na ki jinglong kiba kordor ha ka jingim ka jong ngi ki briew. Kane ka dei ka jingmih na kata ka dohnud kaba bha ka jong u briew. Ka long ruh kum kata ka jingkynshew kaba don hapoh ka jingim ka jong. Ka kyntien jingïaishah ha ka ktien nongwei patient ka kit ïa kita kiba bun ki jingmut ha kane ka bynta. Kum ka bor kaba lah ban shah ban ap ïa ka por, ban ym khih jingmut hapdeng ki jingpyndon, hapdeng ki jingpyndom ne ki jingpynkhih bitar, bad ban ym bitar lane ban ym dom. Ka jinglah ban shah hapdeng ka jingshah lehbeiñ ne ban beiñ nano nano, bad ruh ka jinglah ban ïaineh. Ka jingshah hapdeng ki jingshitom, hapdeng ki jingïakynduh ne ki jingshipa, bad kiwei kiwei. Ka don ka jingmyntoi bad ka nong kaba khraw ïa u briew uba don ïa kane ka jinglong jong ka jingïaishah. Kum ka nuksa, lyngkot haba ngi phai ha ka jingim ka jong u Joseph, ngi kynmaw kumno ba u Joseph u la hap hapdeng ki jingjynjar kiba khraw, ha kaba u la shah lehbeiñ ha la ki jong ki hynmen ki jong u, ha kaba ki la shim ïa u bad ki la pynhiar ïa u sha ka thliew um kaba jylliew. Hynrei kaei kaba la jia ka long ba ha kane ka thliew um, hynrei ha kata ka thliew um ka la rngat noh kata ka um na kane ka thliew, bad ym don um ha ka. Lada ngi peit na ka Genesis ka lynnong kaba 37 ka dkhot kaba 24, bad la ong ki la pyrkhat da kiwei pat Ki lad kumno, ki la pyrkhat pat da kiwei pat ki lad, bad la ong hadien ki la sngew dei ban shu die noh ïa u Joseph. La ong ba ki la kyntiew ïa u Joseph na kata ka thylli um, bad la ïathuh ba ki la die noh ïa u Joseph ha kita ki kynja Ishmael tang 20 ki sbai rupa. Hapdeng jong kane ka jingjia la ong ba ki la ïalam noh arsut ïa u Joseph sha ka ri Egypt da uta u nongkam u Pharaoh, bad ruh ba long u nongsumar u rangbah sha ka ïing jong u. Hynrei hapdeng jong kane ruh ngi ïohi ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Trai bad u Joseph. Bad ngi i ha ka jingim ka jong u Joseph u long u briew uba man bha ha ka jingim ka jong u. Sa kawei pat ka jingmad ïa kaba u Joseph u ïakynduh ha ka jingim ka jong u, ïa ka jingjia ka long ïa kaba um shym la poi pyrkhat ei ei ruh em, ha kaba ka tnga ka jong u Pharaoh, u kynrad jong u, ka la shad ïa ki khmat sha u Joseph, bad ka la ong, bad ba la ong ba ka la kam tnga jubor ïa u. Hynrei u Joseph u la ong kumno? Te nga lah ban leh, u la ong, u Joseph u la ong, kumno te nga lah ban leh ïa kane ka kam bymman bad ban leh pop pyrshah ïa U Blei? Genesis kaba 39, ka lynnong, ka dkhot ba 79. Te kumta ka dei ka jingïaishah bad ka mynsiem kaba hok ka jong u Joseph ba u la lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Bad hadien ba kata ka jingsniew ka la jia ha ka ri Kanaan, ki hynmen ki jong u Joseph, ong ba ki la wan sha ka ri Egypt ïa ka ban thied kew. Te u Joseph u la ithuh ïa la ki jong ki hynmen. Hynrei kita ki hynmen pat kim ithuh satia ïa u la u jong u para. La ong hangne ha kaba khatduh u Joseph u la pynithuh ïa lade ha la ki jong ki hynmen. Bad u Joseph u la ong ha la ki hynmen hynbew ba ma nga nga long u Joseph. U la kylli ruh ïa la u jong u kpa. Te hadien ba u Joseph u la kylli ïa la u jong u kpa, te kine ki hynmen ki jong u la ong ba kim lah ban phai ktien shuh ïa u. Namar ki la kynmaw ïa kaei kaei kaba ki la leh na ka bynta u Joseph. Bad la ong ba ki la kynñiuh ha ba ki ïeng ha khmat ka jong u Joseph. Hynrei u Joseph pat u ong ha ki, to ïa wan hajan ïa nga. Bad la ong ba u la doh die ïa la ki hynmen baroh. Bad la ong ba u la ïam ruh halor jong ki. Bad ynda kumta ki hynmen jong u ki la ïakren bad ki la ïeit, ki la long biang shitylli. Te namar kata ngi ïohi hangne ïa u soh bathiang jong ka jingïaishah u Joseph ïa la ki jong ki hynmen. Bad ka long ruh ka nuksa kaba bha ban siew kylliang da kaba bha ïa kaba kiwei ki leh da kaba sniew katno katno ruh. Ka bainong jong ka jingïaishah ka long kaba palat ïa kaba ngi lah ban khmih lynti. Hynrei dei tang kita kiba don ïa kane ka jinglong bad kiba don ïa kane ka jinglong bad ka jingsngewthuh ïa kata ka jingkordor jong ka. Haba ngi peit ïa kane ka bynta shaphang ka jingtynjuh, uwei pa uwei u Khristan, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, yn ym lah ban lait na kita ki jingtynjuh bad ki jingïaleh kiba bun jait bun rukom. Ka jingtynjuh kam ri ïano ïano, la ka long ïa u tymmen ne ïa ki samla, la ki shynrang ne ki kynthei, ïa ki khynnah skul ne ïa ki nongbylla. Namar ka jingtynjuh ka long ïa baroh. Ka jingtynjuh ka long kawei na pdeng ki atiar kiba U Blei u la pyndonkam ban pynjanai ïa ka jingngeit ka jong ngi. Ki jingtynjuh ki don ruh bun jait bun rukom. Haba ki jingtynjuh ba uwei u mad ka ïapher na uwei pat. Ki jingtynjuh ruh kiba ngi shem, ngi ïakynduh man ka sngi bad man ka por, ka lah ban long ka jingpang ka jingshitom bad ka jingkyrduh bad ka jingkhlad noh jong kiba ïeit kiba thoiñ bad kiwei kiwei ruh kumjuh. Haba ngi phai sha ka shithi kaba nyngkong Korinth ka lynnong kaba 10 ka dkhot kaba 13, u Apostol Paul u ai mynsiem ïa ki parabangeit baroh kiba hapoh Korinth, khamtam haba ki don hapdeng ka jingïaleh bad ka jingtynjuh kiba bun jait. Kine ki ktien ki ai ruh ïa ka jingkyrmen ïa nga ïa ngi lang baroh kiba don kita ki juh ki jingïaleh bad ki jingtynjuh ha ka jingim. Namar kum ki briew ngin ym lah ban lait na kino kino ki jingeh bad ki jingïaleh ha ka jingim kaba man ka sngi. Ha kane ka dkhot ka kren ba U Blei u long uba lah ban shaniah. Haba ngi dei ban ïaid lyngba ki jingtynjuh, u la kular ba un thaw ïa ka lad ban lait. Haba ngi don hapdeng ki jingtynjuh, hapdeng ki jingduh jingkyrmen bad noh mynsiem, la ong ba haduh mynta U Blei u dang ïai kren ïa ngi ruh lyngba ka ktien bakhuid jong u, ba haba ngi hap ban ïaid lyngba ki jingtynjuh bad ki jingpynshoi ba bun jait, u long ma u uba lah ban shaniah bad ban pyllait ïa ngi ruh bad ban thaw ruh ïa ka lad ban lait, khnang ba ngi lah ban shah ïa ka. Ki jingtynjuh ki long ïa baroh, kumba nga la ong mynne, ki jingtynjuh ki long ïa baroh. Ka bynta kaba nyngkong, kumba ngi i ha ka dkhot kaba 13, la ong ba ka jingtynjuh kam shym la ngat ha phi, hynrei tang kaba U Blei u lah ban shah. Ha kaba la buh ha ka ktien nongwei kumne, "No temptation has overtaken you that is not common to man." Ka jingthmu hangne ka long ba ka jingtynjuh bad ka jingpynshoi kiba jia ha u briew ki long ki jingjia bad ki long kiba salonsar. Kane ka dkhot ka ïathuh ïa ngi ba baroh u briew ha ka pyrthei u ïakynduh ïa ki jingpynshoi. Ha ka ktien jingpynshoi ne kata ka jingtynjuh ha ka ktien Greek ki khot ïa ka ka peirasmos, bad kane ka ktien ka thew ïa kata ka jingkhia, ka jingshitom kaba ngi mad haba ngi ïaid lyngba ki jingeh, ki jingïaleh, haba ngi don hapdeng ki jingtynjuh. Haba ngi peit ïa ki jingtynjuh bad ki jingpynshoi, ha kaba u Apostol Paul u kdew hangne, lehse ka lah ban long ïa kata ka jingshah shitom, ka jingshah pynshitom beiñ jong ki Khristan ha kito ki sngi, bad ka jingpynbor ban len ne leh noh, ban ïeh noh ïa ka jingngeit Khristan bad ka jingngeit ha U Khrist, bad ban pdiang ïa ka jingmane ïa kita ki blei thaw. Ka jingsngewbha ba bun jait ryngkat bad ka jingim lyngkar, la ong ki da khring bad ban jur ha ka jingim ka jong ki. Te u Paul u ong ba ka jingtynjuh bad ka jingpynshoi ki long kumba la ong mynne. Ki jingtynjuh bad ka jingpynshoi ki long salonsar ïa baroh. Kumta wat sngew kyndit bad sngew lyngngoh haba ngi ïakynduh ïa kita ki jingpynshoi bad ki jingtynjuh ha ka jingim jong ngi. Ngi don ha kane ka pyrthei da ki hajar bad ki phew hajar ki briew kiba duh noh ïa la ki jong ki ïing ki sem, kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ki, kiba im ha ka jingjynjar, ka jingshipa, na ka daw jong ka jingduk, ka jingkyrduh bad ka jingpang ka jingshitom, bad kiba mad ïa ki jingeh, ka jingaccident bad ki thma kiba bun jait ha kine ki sngi. Kumta ngi i ha kine ki sngi ki jingjia ha kylleng ki jaka ba ki mad ïa ki jingeh haduh ban da duh syndon ïa la ka jong ka jingim. Kum ka jingjia shlei um ngi i mynta haba ngi phai sha ki lad pathai khubor, ngi i ïa ka jingjia kaba la jia ha ka nongbah Sikkim, haba ka jingshlei um kaba shyrkhei wat haduh ba la shim noh ïa ki mynsiem kiba kordor ha kato ka jaka. Ong ki jingïaleh kiba markylliang kawei ïa kawei pat, khamtam ha ki bnai kiba la dep bad haduh kine ki sngi kiba mynta ruh, haba ngi i hangtei ha ka jylla Manipur ïa kaba ki Meitei ki ïaleh pyrshah ïa ki Kuki. Wat haduh mynta ruh kine ki jingeh ki dang don, kine ki jingïaleh ki dang don, kim pat kut. Ngi ïohi ruh lyngba ki lad pathai khubor ha kine ki sngi ba ka thma ha ri Israel ka la khie, kaba i triem bad kaba i sangsot ban peit ïa ki briew kiba kyllon ïap ha kato ka jaka lyngba kata ka jingher thma jong kita ki Hamas. Namar kata, para bangeit, nga sngew ba kine kiei kiei baroh ki jingjia ki long ba la nang ïai pyndep kumba ka ktien ka jong U Blei ka la dep ban kren lypa. Nga sngew ruh ba ngi donkam shisha kum ki bangeit ba ngin nang ïai pynkhlaiñ ïa ki jingduwai khnang ba U Blei un kren ïa ki, khnang ba kata ka jingsuk ka jingshngaiñ kan wan biang sa shisien ha kito ki jaka. Namar kata, lyngba ki jingtynjuh kaba ki briew ki mad hapdeng ki jinglyngkot, ka jingmut ka jingpyrkhat, khamtam ha ka jingtlot, ha ka jinglong ka jingim kaba kynja mynsiem, bunsien ngi kloi ban shim noh ïa la ka jong ka jingim khlem don kano kano ka jingsheptieng. I ki jingjia kiba ïai jia ha kine ki sngi kiba mynta, kiba ki briew kim tieng shuh ban shim ïa la ka jong ka jingim. Te hynrei, para bangeit, ka long ba ngin buh jingduwai kyrpang ïa kiba kum kita, ba U Blei un kren, un pynsngew, bad kin long kita ki khun kiba sheptieng nyngkong eh ïa U Blei, khnang ba kin lait na kita ki jingleh kiba pynsngewsih ha ka jingim ka jong ki. Haba ngi nang ban, para bangeit ba ïeit, haba ngi nang ban sngewthuh ïa ka mon bad ïa ka plan ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ngi ïoh ïa kata ka jingtngen bad ka jinghun mynsiem bad ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Kine ki long shi bynta jong ka jingim jong ngi kum ki briew. Kumba u Jakob u skhem ha lade ba ka jingïaishah ïa ki jingtynjuh ka wanrah ïa kata ka jingsuk ha u briew. Khlem pep ruh u la ïohi ruh ïa kiba bun ki briew jong U Blei kiba la ïakynduh bun ki jingeh ha ka jingim ka jong ki. Hynrei ha kaba kut U Blei u kyrkhu ïa ki. Ha kane ka dkhot u kdew kyrpang ïa kata ka jingïaishah jong u Job. Ngi tip bha shaphang ka jingïaishah ka jong u Job. Kaei kaba ngi ïohi kaba u Job ka long ba u dei u briew uba im hok bad uba ngeit ha U Blei. U Blei u la kyrkhu eh ïa u bad u la long uba riewspah. Te hashwa ba u Job un ïoh ïa ka jingpang tohjaw, la ong ba u Soitan u la pynshitom ïa u nyngkong da kaba shim noh ïa ka spah ka phew jong u baroh, bad ruh ïa ki hynñiew ngut ki khun shynrang bad lai ngut ki khun kynthei jong u. Hadien kane u Job u la ong, lyngkhuid nga la mih noh na ka kpoh ka kmie jong nga, bad lyngkhuid ngan phai pat shata. U Trai u la ai, bad U Trai u la shim noh, long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Job ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 21. Ha kine ki jingjia baroh ym shym la leh pop ne kynnoh beit ïa U Blei. Ka jingngeit jong u ka skhem ha u. Hadien kane u Soitan u la pynhap ha u ïa u tohjaw baroh shi rynïeng, naduh sla kjat haduh kyrwiang khlieh. Ngim lah ban batai haduh katno u Job u la shah shitom na kane, na une u tohjaw. Kito kiba mad ïa ka jingpang na u tohjaw ki sngewthuh haduh katno ka long kaba kordit haba u mih wat tang uwei u tohjaw. Te katno tam u Job haba la tap ïa ka met ka jong u baroh kawei da u tohjaw. Hadien kane ong ba ka tnga ka jong u ka la ong ïa u ban tim noh ïa U Blei jong, ban tim noh ïa la u jong U Blei bad ban ïap artat. Job ka lynnong ba 2 ka dkhot ba 9. U Job u ong kumno? Pha kren kumba kren kawei na ki riewbieit. Balei ngin pdiang na ka kti U Blei ïa kaba bha, te ngin ym pdiang ïa kaba sniew? Hadien kata ki la wan ruh lai ngut ki lok kiba la pynrem ïa ka jingngeit ka jong u. Baroh lai ngut ki dei kita ki briew kiba stad. Ki la pyni nia ïa u Job ba u dei ban phai noh na baroh. Hynrei kaei kaba u Job um shym la kohnguh ïa kita ki nia ki jong ki, bad la ong, bad u Job u la jop namar ba u la ïeng skhem bad U Blei. Te ha ka por kaba la ong ba ha ka por ka la poi ba kita ki tohjaw ki jong u u la jem, bad hadien kata U Blei u la kyrkhu eh ïa u. Hynrei u la kyrkhu eh ïa u, u la pynïoh biang ïa ki hynñiew ngut ki khun shynrang bad lai ngut ki khun kynthei. Hynrei ha ka jingdon ka spah ka phew jong u, la ong ba U Blei u la pynman kyrhai arshah ïa kaei kaba u Job u don mynshuwa. Kane ka jingïathuhkhana shaphang ka jingtynjuh U Blei ïa u Job ka dei kawei na ki nuksa kaba pyni ïa ka dor jong ka jingïaishah kaba ngi don hapdeng ka jingtynjuh. Bad ka pyni ruh ïa kata ka jingisynei bad ka jingsbun ka jong U Blei ïa u Job. Hadien ba u la lah ban ïaishah ïa kita ki jingtynjuh, ka jingkular kaba U Blei u la kular ka long kaba shai ïa kita kiba ngeit ruh. Ka long ba un ym ïehnoh ïa ngi da lei lei ruh, wat hapdeng kita ki jingjynjar kiba ngi mad. La ka long ha kano kano, lada ka jing, ha kata, la ka long hapdeng ki jingjynjar kiba katno katno ruh, lada ka jingngeit ka jong ngi ka skhem bad U Blei. Te kum ki Khristan ngi ngeit ba ka jingjynjar, ba kita ki jingjynjar kiba ngi ïakynduh ha ka pyrthei ki long tang shipor, ha kaba U Blei u la kular ïa kata ka jingim kaba bymjukut hadien ka jingïap. Kita ki jingjynjar ha kane ka pyrthei, ki jingtynjuh ha kane ka pyrthei, U Blei la ong ba ki long tang shipor, ha kaba U Blei u la kular pat ïa ngi kiba ngeit ïa kata ka jingim kaba bymjukut hadien ka jingïap. Lok ba ïeit, haba U Trai Jisu u khot ïa nga bad ïa phi ban ngeit bad ban bud ïa u, la ong ba um shym la khot lane um shym la khroh ïa ngi da kita ki ktien kiba ai jingkyrmen ïa kata ka jingsuk ha kane ka pyrthei kaba ngi im mynta. Hynrei ïa kata ka lawei ka jingsuk kaba bymjukut ha ka jingim kaban sa wan. Ka bynta kawei pat, ka bynta kata ka pansngiat ka jingim. Ka pansngiat ka jingim ka dei kata ka hok jong u briew uba jop ha ka thma jong ka jingim. Ka thma jong ka jingim kaba mut ka jingïaleh ka jong u briew pyrshah ïa kita ki jingpynshoi bad ban pynjop ruh ïa ki jingtynjuh. Ki jingeh jong u bangeit kiba u ïakynduh ha ka jingim, ki don bun ki jingïaleh kiba u bangeit, ki don bun ki jingïaleh kiba u bangeit ban jied ïa kaba bha bad ban kyntait ruh ïa kaba sniew. Ka jingïaleh ban leh ïa ka mon ka jong U Blei bad ban kyntait ïa ka buit thap ka jong u Soitan. Ki jingpynshoi ka jong u Soitan ïa u briew ki wan ha ki dur kiba pher kiba pher. Ki ïapher na uwei u briew sha uwei pat. Ka jingtynjuh kaba U Blei ïa u Job ka long ban shim lut ïa kiei kiei kiba u don. Bad ïa kiei kiei kiba u Job u ñiewkor. Kaba mut ïa kata ka spah ka phew jong u bad ïa ki khun ki kti jong u. Bad hadien kata u ai ha u ïa u tohjaw ba un shah shitom, ba un shah ha ka doh, kat haduh ba u pud, ba u pyrkhat ba u long uba la tim da U Blei. Ka tnga ka jong u, ki lok ki jor kiba la ïeit, kiba ïeit, ki la khroh ïa u ban tim noh ïa la u jong U Blei. Hapdeng kita ki jingtynjuh ngi i ba u Job u la jop bad u la ïeng skhem ha ka jingngeit ka jong u ha U Blei. Ong ba u la jop bad u la ïoh pdiang i arshah ïa ka jingkyrkhu ïa kaba U Blei u la kyrkhu eh ïa u. Kata ka dei ka jait bainong ïa kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta baroh kiba ngeit, kiba jop ïa ka jingpynshoi bad ka jingtynjuh ha ka jingim jong ngi. Ki jingpynshoi bad ki jingtynjuh ki wan ha kiba ngeit bad ha ki bym ngeit ruh. Ki wan ha kiba duk, ki wan ha kiba riewspah, ki wan ruh ha kiba bieit, ki wan ruh ha kiba stad. Te kumta ka pansngiat u briew ka long na ka bynta u nongjop. U briew uba shah jop ha ka jingim, um ïoh, uba shah jop ha ka jingim, um lah ban ïoh ïa ka prize. Ha kajuh ka por ruh kum ki khun Khristan kiba shah jop ha ka jingim, um lah ban ïoh ïa kata ka pansngiat, ka burom ka jong U Blei uba la pynkhreh na ka bynta jong u. Kumta para bangeit, ka khot ïa nga, ïa ngi lang ha kane ka por, ba kum ki bangeit, kumno ngin jop ïa kita ki jingeh ki jong ngi da kita ki jingïaishah ïa ka jingtynjuh, ba ngin ïoh diang ïa kata ka pansngiat ka jingim. Kane ka jingtynjuh ka dei kata ka, ka dei ka kyntien ban tynjuh ïa ngi haduh katno ngi skhem. Katno ngi skhem ka jingngeit ka jong ngi. Kata kaba dei ka jingtynjuh lane haduh katno ngi long kiba ïaineh, khamtam ha ka jingngeit jong ngi kum kiba ngeit. Lane kiba kam ïalade ba ngi dei ki Khristan. Kane ka kyntien Khristan bad ki jingtynjuh ki ïaid lang ryngkat ryngkat haba ngi phai sha kane ka shithi kaba nyngkong ha ka dkhot kaba 12. Kane ka kyntien ka ong suk uta u briew uba ïaishah ïa ki jingtynjuh. Ngi ïohi hangne ruh ba kane ka kyntien, kane ka ktien ka jong U Blei ka kren, ka pynsngew ïa kita ki jingtynjuh kaba kiba ngeit ki hap ban ïaid lyngba ka jingim ha ka jingïaid pilgrim ka jong ki ha kane ka pyrthei. Ym dei tang katta, ka ong kumno, haba la tynjuh ïa u, un tynjuh ïa uba ngeit, un ïoh diang ïa kata ka pansngiat ka jingim, ïa kaba U Trai u la kular ha kita kiba ïeit ïa u. Ka jingtynjuh hangne kaba wan ha ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit ka dei, bad kam dei kaba shu tynjuh kumto lane ruma rutet, hynrei kaba don ïa kata ka lynti, bad kaba don ïa kata ka lynti, bad kata kaba tynjuh ïa ngi ka long ba ngin ïoh diang ei ei ha ka jingim ka jong ngi. Kaei kata ka jingïoh diang? Ka pansngiat ka jingim, bad kata ka pansngiat ka jingim, mano ba la kular ban ai? Ba la kular hangne ka dei ka jingkular kaba U Trai u la kular ban ai ha kita kiba ïeit ïa u. Kaba mut kiba ïeit ïa U Trai U Blei, u kular ban ai ïa kata ka pansngiat ka jingim. Kata ka long ba ngin hap ban ïaid lyngba ki jingtynjuh jong kiba im. Kum kiba ngeit, kum ki Khristan, to ngin phai na ka ktien sha ka ktien ka jong U Blei. Ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 36, ka ong kumne: Namar phi donkam ïa kata ka jingïaishah kaba phi ïoh ban leh ïa ka mon U Blei, phin ïoh diang ïa kata ka jingkular. Ngi ïohi hangne, ngi ïohi hangne ïa nga, ïa ngi, ïa phi kiba ngeit, ka don kata ka jingkular. Ïa kata ka jingkular ka long ïa kita ki Khristan kiba ïaid, kiba don hapdeng ki jingtynjuh ha ka jingim ka jong ki bad ka jong ngi ha kane ka por. Bun napdeng jong ngi ngi pyrkhat ba ka jinglong Khristan ka shu long beit ka jingim kaba suk bad ka jingim kaba kmen. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka kham hikai. Ka ktien ka jong U Blei ka kham hikai ïa ngi kumta. Hynrei U Jisu u ong, lada uno uno u mon ban bud nadien jong nga, ai ba un bah ïa ka diengphna, ba un len ïa lade, un bah ïa ka diengphna bad un bud ïa nga. Bah ïa ka diengphna ha la ka sngi. Ka jingim Khristan ka jong ngi ka long ka jingim kaba ngi hap ban bah ïa ka diengphna ha ka jingim kaba man ka sngi. Kaba mut ka jingim kaba shah shitom ha ka jingim ka jong ngi. Bun sien ngi ïaleh kiar ban lait na kita ki jingeh, ban lait na kita ki jingtynjuh kiban tynjuh ïa ka jingim jong ngi ha ka jingim kaba man ka sngi. Hynrei ngan ong ïa phi ba ka jingim Khristan kaba shisha, ka jingim Khristan kaba ngi tip ba ngi ïaid ha kaba dei, ka dei ka jingim kaba ngi ïaid lyngba ki jingtynjuh. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka hikai bad ka pyni ïa ngi kumta. Ka dei ïa ngi ban skhem, ban shaniah bad ban ïeng skhem ha ka jingngeit ka jong ngi tang bad U Blei. Namar kata ka jingtynjuh ka phrang ïa ka jingngeit bad ka pynlong ruh ïa ka jingïaishah. Haba ngi phai ha ka shithi Jakob kaba dkhot kaba 3 kaba 4, la ong, haba ngi tip ba kata kaba phrang ïa ka jingngeit ka jong nga, ka jong ngi ha kane ka por, ka long ka jingïaishah. Hynrei kane ka jingïaishah to ai kan ïoh ïa ka jingtrei kaba janai, ba phin ïoh long kiba janai bad kiba tylli biang, kibym duna ha ei ha ei ruh. Phrang ïa kaei? Phrang ïa kata ka jingngeit ka jong ngi, khnang ba kito kiei kiei kibym khuid, kibym dei katkum ka mon ka jong U Blei, kin hap lut baroh. Kiei kiei ki jingdum, lehse kiba don ha kiei kiei kibym dei bad ka mon ka jong U Blei. Kane ka jingngeit kaba ngi don, ki ïaisnoh ha ka jingngeit kin hap noh. Phrang ïa kata ka jingngeit, hynrei ym dei tang kata, hynrei ban pynlong ruh ïa kata ka jingïaishah. Bad kata ka jingïaishah kan ïoh ïa la ka jingtrei ba janai. Kane ka jingïaishah ïa kaba wanrah, kaba pynlong ha ka jingim ka jong ngi, ka wanrah ruh ïa ka jingtrei kaba janai, kaba ba phin ïoh long kiba janai bad kiba tylli biang, kibym duna ha ei ha ei ruh. Kata ka long kiba tylli, kibym duna ha ei ha ei ruh, kiba tylli biang ha khmat jong no, ym ha khmat ki briew, hynrei ha khmat jong U Blei. Namar kata ka jingïaishah kan ïoh ïa kata ka jingjanai ka jingim ha ka jong nga ka jong phi. Khnang ba kata, khnang haba U Blei u peit ïa ngi, ngin long kita kiba tylli biang, ngin long kibym duna ha ei ha ei ruh ha ka jingim ka jong ngi. Kane ka jingïaishah la ong ba ka dei ka jinglong ka jong U Blei. Namar kata U Blei u kwah ruh ïa nga, u kwah ruh ïa ngi ba ngin don ïa kata ka jingïaishah. Namar ka jinglong jong U Blei, u long U Blei uba ïaishah. Para bangeit, kane keiñ kaba U Blei u kwah ïa nga ïa phi kum kiba ngeit. Haba ngi ïaid hapdeng ki jingtynjuh, ngin nang ban ainguh ïa U Blei. Haba ngi ïaid hapdeng ki jingïaleh kiba bun jait, ngin nang ban ïaishah ha ka jingim ka jong ngi. Bad hapdeng ki jingtynjuh kiba bun jait, ngin nang ban shaniah ha U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Wat lada kita ki jingeh ki wan, ki jingjynjar ki wan, khamtam ha ki longïing longsem ki jong ngi kiba ngi mad. Hynrei kum kiba ngeit bad kum ki khun Khristan kiba don ka jingngeit kaba skhem, ba ngin ïeng skhem tang bad U Blei, bad ba ngin tur ruh ba ngin lah ban ïaleh, khnang ba ngin jop bad ba ngin ïoh ïa kata ka pansngiat jong ka jingim. Ngeit, para bangeit ba ïeit, U Blei un ai bor ïa ngi haba ngi shahshkor ïa kane ka ktien ka jong u, ba ngin mih ruh na kane ka ïing ka jong U Blei, ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Wat hapdeng kine ki sngi kiba ngi im, kumba nga la ong mynne shakhmat, la ngi mad ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingjynjar kiba wan ha ki longïing ki longsem, ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei to tip skhem ba U Blei u don ryngkat bad kita kiba wad ïa ka khmat ka jong u. Te U Blei un kyrkhu lyngba jong kane ka por bad lyngba jong kane ka jingshakri. U Blei un kyrkhu ïa ngi ïa kane ka khubor ïa kaba bet hapdeng ka jingtlot, na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To para bangeit ba ïeit, sa shisien pat, U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingshakri ka jong ngi. U Blei ai ba ngin mih na kane ka ïing ka jong U Blei, ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ïa kaba U Blei un nang ïa ai bor ïa ngi hapdeng ki jingeh, ki jingim, ki jingïaleh kaba man ka sngi. Ai ba ngin mih na ka ïing ka jong U Blei, ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un nang ïai thaw thymmai ïa ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Ngin ïa pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por da ka jingrwai kaba 396. Ka jingrwai kaba 396. Bad hadien jong kane ka jingrwai nga sngewbha ban kyrpad ïa Reverend N M Iangrai ba in buh ïa ka jingduwai bad ban pyllait ïa ngi ha ka jingkyrkhu pynwai. Ngin tur ngin ym sheptieng, u syiem u shaphrang, ka ding bad ka um ngin ym shah ba kin khang. Pansngiat bad burom bad nong ngin ïa ïoh, u bat u nongbishar ha lyndet u lyoh. Ka jingrwai kaba 396. Ngin tur ngin ym sheptieng, u syiem u shaphrang, ka ding bad ka um ngin ym shah. synshar ha lyndet in ong. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. Diengphna bad jynjar da shisha kin wan. Bun bah na kum kita U Jisu la ban. Ba lui lui ba jinglut u shah la ki shlei la kyntang te mynta ka shitom pyrthei. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. Te sawdong ko jynjar ko ïeng ban ïaleh. Ngan ïeng hapoh tnga ngam bapit. Ka mynsiem ka jong nga tu shoh katba mon. U Trai u la weng ïa ka biang ka jong. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. Te mynta la sting ka diengphna man ngan la jem ki jingshitom ban ri wai la la. Nga kumne ka dohnud nga suk mynsiem hi ban bud ïa U Jisu sha lum Kalbari. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Ngin tur sha ka jingïaleh. Da shisha ngin sa jop. Ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Blei na ka bynta kane ka jingshakri kaba ngi la ïoh kum ki khun ki jong me. Bad kyrpang ruh ko Trai ïa kaban ïohsngew ïa ka bor ka jong me Trai. Ba me la long lem bad ngi naduh kaba sdang jong ka jingshakri. Haduh kane ka khyllipmat ïa kaba ngin sa ïamih noh kumne shipor na kane ka ïing kaba khuid ka jong me. Ngi ainguh ko Trai ba me la pynïeng ïa u shakri jong me Trai, ïa kaban pyndep ïa la ka jong ka bynta ko Kynrad ïa kaba me la tynrong halor jong i, ïa kaban sam hapdeng jong ngi ïa ka ktien ka jong me. To nang pynshait bor ïa i bad to nang ïalam bad pyndonkam ïa la jong u shakri jong me Trai, ïa kaba un long ka jingmyntoi kaba khraw na ka bynta ka burom ka jong me hapoh la ka jong ka balang. Bad hangno hangno kaba me ibit ïa kaban pynïeng ïa la jong u shakri ba kordor jong me. Ngi ainguh ruh namar kane ka por ïa kaba ngi la ïoh ka ktien ka jong me, kaba me la kren lyngba u khun jong me Trai, kaba ïai long ko Kynrad baieit ka jingkyrshan ïa ka jingim jong ngi kum kiba ngeit. Ba hapdeng jong ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka pyrthei ko Trai, ka dei ka lynti ka jong ngi ban mad ïa ka jingjynjar, ban mad ïa ka jingtynjuh, bad ban shah ïa ka jingshitom bad ka jingpynshoi kiba bun rukom. Hynrei me la khot ïa ngi lyngba ka ktien jong me ha kane ka sngi ba ngin ïa ïoh ïa ka mynsiem ka jingïaishah, da kaba ïohi ruh ko Trai da ka jingkyrmen kaba skhem ba ngin ïoh diang ïa ka pansngiat ka burom, ynda haba ngi la ïoh ïa kaban jop ïa ka jingïaleh ha kane ka pyrthei. Ïarap bad to pynshait bor ïa ngi lyngba kane ka ktien ka jong me Blei. Haba ngin mih noh nangne ko Trai ngin ïa ïoh ïa ka mynsiem ban ïa ïaleh pyrshah da ka mynsiem ka jingïaishah ïa kita ki jingtynjuh, da kaba bat skhem ïa ka jingngeit ruh ko Trai, ïa kaba ngin mad ko Pa ha ka kher ka sngi, ïa ka pansngiat ka burom kaba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi lang baroh. To shon shap ruh da la jong u Mynsiem Bakhuid jong me Trai, ki jingpyndep jong ngi baroh lyngba kane ka jingshakri ki long kiba la pdiang hun ha khmat jong me. Namar ïa kine baroh ngi aiti ha ka kyrteng kaba don bor ka jong u Jisu Khrist ngi ïa pan. Bad Trai haba ngin mih noh na kane ka jingïasyllok pathiang jong ngi, isynei ban pyllait noh ïa ngi ryngkat lem bad ki jingkyrkhu ka jong me. Ka jingaiei kaba dap biang ka jong u Trai u Nongpynim ba ïeit eh jong ngi Jisu Khrist, ka jingïeit ba ka jong u Blei u Kpa na bymjukut, ryngkat lem bad ka jingpynshait bor, ka jingsyllok kaba hun kaba tngen u Mynsiem Bakhuid. To ki jingkyrkhu ki jong me laiwei u Blei, uba long ka bor ïa ka jingim jong ngi kum kiba ngeit, un ïa shong dap kyrhai ryngkat lem bad la jong u shakri jong me Trai, ba la ïoh ïa kaban bet ïa u symbai ka ktien jong me hapdeng jong ngi. Ki juh ki jingkyrkhu ki jong me kin long ryngkat lem bad ngi lang baroh hangne iwei pa iwei. Hooid lem bad kito baroh kiba shah shitom na ka bynta ka kyrteng ka jong me, kiba ïai shakri bad kiba ïai pyndon burom ïa me ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi bad ha kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh ki arta kiba bymjukut. Amen.